sha I-League, u lah ban mihkhmat u Bah Eugene, sha Assembly League un hap mihkhmat u Bah Kennedy. Namar ngi tieng ïoh ba handball shi handball ha Assembly la lehrain. Phi ïohi em, kiba bun ki MLA handball man ka por. Namar ki dei ki player basketball, ki pyrshang ban leh ball. Ngam nang jia kata ngan dei nga trai phi ïa. Ki kheiñ lang ruh kim nang, ki kren ruh kim nang, ki jubab ruh kim nang, shu jubab beit tang u Chief Minister. Dei ne ym dei? Shu jubab beit u Chief Minister na ka por sha ka por. Namar ba dei ba kim dei ki player kiba tbit ban mihkhmat hapoh Assembly League. Dei ne ym dei?